Kon men ko para mantaka sngi yo sngo ka jingkran ba compare jong o Jisu. Men kita yo ki baladap ki sngi ki baladap yo sngo Jisu u penrem ya ka jinglong arsap jong ki farsi nang capat hakisngi ar lai sngi baladap u hikay yang i kumno ban im ka jing im Kristen ka bupura ladang i kwa ban yo ya ka jing sub habneng. Mata kesngi paruang ba wan ra e kata ka jikar ka ding ke ba pen klumar ya ke pertei bat ya ka ing ka sem go jingi sngu ma habang ya sngu ya kata ka ding ke ba ku Jisu wan ra hapo ke pertei bat hapo ka ing ka sem go jingi namar ba kumboong mo kata ka ding ke wan ra jing ya klumar hapo ing ka sem ki pa bala ki kun chenrang ki kemi balai kun kentei kiau kurem bat ki kun kurem la jong ki persa kurem la jong ke ai kana matangi ngin saya posan khendiat sepang ke ai kata ka ding lane ka jing shai ka ba u Jisu u ong ba wan ra ha ka perthei ha ki por manchua bat khamtam ha ka jutang barem ngi layo i kamod ayu kata ka ding kebau Jisu kren ha kene kasngi gospel pementa kasngi ngako aban ayat pi kato ne kamud ayu kata kading kebau Jisu kren lengba ka jing syam jingi ha ka tin ka jung blehi ha ka jutang berim bat kumjiru ha ka jutang ka batmai kidon henriu dak lane henriu dak henriu teli kita ki jumut kading kebau Jisu kren ha gospel jingi pementa kasngi kabanengkong ilab ha ka kitab jong Isaiah kitab Isaiah kalau nong henreu dekot henreu wa ong kumne nabau try un satian bishar da ka ding bat ka wajlam ya ki kun benreu baro ki badan belai ki ba utrai un sapenyap kamut utrai un sa bisharingi ha ka sngi bakadu enda ngila kut ka jing im jungi hane ke pertei utrai unsa bisharengi kat kum ka jing im ke bangi la im utrai unsa wan da kading bat ka wajlam kading bantang lo ya ka to ka jing sniu lane ka jing im ba sniu jungi lada ngi im ka jing babha klempep ni yo ya kita ka bainong ka babha hanroi lada ngi im ka jing im ka basniu ha kana pertei klempet insa syapen rem namar trai unsa bishar hok kumus im unsa bishar hok yangi kading ka panengkong kamot kata kadai ka sngi bishar yangi iwei pai wei enda ka jing im jungi kalakut na kana pertei nang dapat ka baar ngilab ha ka kitab Exodus kalau nong khatlai arpawei Exodus khalai arpawei kane kadai kaya thu yangi iwe pe we pang ka jing yada ka jungblei ka jing don rengkat jungblei bat ki kun Israel jungu ngitip ba haba ki kun Israel kilamino na ka re Egypt banlei sakata ka lan ka jaka ka balakular ka ba paradise ka bingyong ublei udon rengkat bat ki pai ke jungu to metangin pe hakano kur komu blei uyada ya ki kun gi jungu hakano kur komu blei uyalam lenti ya ki kun gi jungu hadu kane kasngiru ngingej ublei u don rengkat bani uyada bat uyalam yangi hanroi hakane ka kitab Exodus kalau nong khalayat khoi ga ongkomne utrai ulayai haswa jongki mensngi ha urishal a ban yalam lenti yaki menmit pat ha urishal ding ban ai jing shay ki bakin yo yat bat mit bat sngi pet utrai uyalam lenti yangi kading hangi romanta kata kading bailam lenti yangi kadai ka bor jong mensim bakhut ka bor jong mensim bakhut ka bor ga jong blei ka dan rengkat bagi kun Israel nadu basdang ya ka pertei bat hadu bakut jong ka pertei dai namar kadau bau try ulam lenti yang iro lengba kata kabor jong kading jong u ka kitab Exodus kumjuru haka
chỉ thi trong cái chỉ thi ba trong cái sim hành riu khăn nhiều rồi nghe lạp ya cái này nang dapat kabalai ka dei ka kata gading ka jumblay ka bapan khut nek bapan thamai yangi ya cái này nghe lạp ha ka kita kitab trong Sekaria kitab trong Sekaria ka baong ba utrai upen thamai ya kito ki jing thau jung u ki ba la du la ne ki ba la rem uthang ye ki hagading knang ba ma ki kinsa long thamai biang habangi thau habangi sna ya ka ksiar ka rupa ya kano ketiar ni haban thang ya ka hagading kumjuro ka jing im ka jungiro habangi la laptop habangi la pensniu la penjat penjular ya kajing im kajing ya kaman sim jungi ha kajing sniu ha kajing oria jong kana kepertei ha kajing duna breu jungi klampe putrai un sahaban thang yingi ha kata kading omban pendo pendam yingi henrei ban pentama yingi kading jong men sim bokoi kading kabalang kelabu kabau jisu hilabu apa kabalang jungi lengba kisakramen baper kida kita kilat ba kading jong gajing penkhut ya kaman sim ya kadenut badi gajing im bala jot lane bala yong gajungi kane kade kita kaba u prophet Isakia Ukraine haka kitab jung ulanong khatlai khandai nang chapat ngiyoi ba uman sim ubau jisu kren shai matagas ngiru udai uman sim bakhoi yo ibo jisu bun sin ulakular haki apostol jungu bangan pa pi uman sim ban ai bore pi uman sim ban krashan pi uman sim ban penshaya pi uman sim ban yalam pi bun sin ukran haki apostol berkumjuru ong haba ki we ki keme pi ki wan raya pi hakmat ka sorkar lane kinong bishar wating kumno pin kren kumno pin ong yaki kumno pin paiktin yaki henry ngangan pa pi uman sim bakhoi un IAP kitin kumno ban kren un pansha IAP kumno ban kren balada pipimla ban yesha ngan IAP man sim bakhoi kna man sim bakhoi un panslur IAP kumjuro haba ujisu upha ya man sim bakhoi jungu ha ki apostol ge jungu bat kamaria uman sim bakhoi ni wan ha kadur jong kading bat jong kaparo dei namata kada bangi hadu mentang nginget bahabangi iya kading kai kadur jung kading lane kai kading nginget bagadai ka mensim jong ujisu Kris mensim bakhoi dang shen manta hakene kisngi bangadon hangne don kawe kalong kemi kebala temen kawan ka YouTube bah ka permit kami naying banlej sabar anda kalau ami naying haga jingdum ju kamet ko ang ba ka yu kawe kading ka bawan najrong kaneka kentei riu kentei ka ong yenga o kadai ka dak ka basniu o kadai ka dak ka shin ka ba ong kumno basang ka bam dai yengi ka dai ka jing tim ka jung blai ka ong kawan ong hanga hanrei ngong yeka pitip kading kadai kamder kading jong kusut kamder hanrei kadai kading jong mensim bakhut bamot ong mensim bakhut wan don rangkat bat phi ada pidon hapo yingru mensim bakhut udon rangkat bat phi ada phile ja ka jingdum jong apertheru mensim bakhut udon rangkat bat phi ada phile ki kam baharu mensim bakhut udon rangkat bat phi ada phile kam basniru mensim bakhut udon rangkat bat phi ha baro ki khlebmat jong ga jing im ga jingi mensim bakhut udon rangkat bat ngi Henry kasyong hanga pi ko men ko para hatongi yo inem ya kata kabor jong mensim bakhut hatongi pediang nem ya kata kabor jong mensim bakhut ha ga jing im ga jingi bonsin haba ka jing pensoi kawan kata ka jing pensoi jong kusut ga klain ni penduno ya kabor jong mensim bakhut dei nama ta kadau ba mentagas ngi ujisu pen kan mau yang ai pi ba mensim bakhut lawan ban sensharengi ban ai borengi ban yalam lenti yengi bat un perken mau yengi ba la bi haban im ga jing ba bahana mar ngangan bi syare pi kat kum ga jing im ka ba pel im ha kane ka pertei ko han men ko para kum juro ka jing shai ka ba jisu la kren ngai pi ka de kata ka mensim bakhut hi kum ju ka mensim jong ga jing shai
bat ngi hab kon men ko para ngi haban ban thamai yala de ya kan ka bor jong man sim ko lang ba ka jing ik ka ba ngi la yo pediang hau jisu now jisu u jisu lai ngi ka jing ik u jisu lai ngi ka jing isnai u jisu ula pen i ngi baro ka e bangi dai la da ngi kwa ban pen thamai yala ka jong ka jing em la da ngi kwa ban ya ha ga ti jong ka jing bha la ne jong ka jing khoi kon men ko para ha kan ka step habang itrwa ya ukpu bat kawan ha kan ka step to ngin trwa lang ru yala ka man sim yala ka denut yala ka jingmut ka jing perkat ba de kamet barakot knang ba mangi ngin la barabor ban pen thamai ya ka bor jong man sim ba khot ka bau jisu ul ai ngi ha ka sngi baptisma bat kum churu ngi ha ban pen thamai yala de yaw no man sim ba khot uba u jisu ul ai ngi lang ba ka jing sim bantai jingi ya ki sakramen ka ba lang kalabo kumbang ong menin habang ile pop ngi khang no ya ka to ka bor jong ka jing e ka jong blai ngi khang no ya ka bor jong man sim ba khot han re la dang ngi le saka ket pla la dang ngi pediang ngi sakramen klampep ka to ka jing khang ka bala block ka bala khang no ya ka to ka bor jong man sim ba khot kala pli bat ka to ka bor man sim ba khot kan saklain hangi we pai we te ka na step ngi IT yala de knang ba ngi la barabor ban yai don bat pat thamai yo man sim ba khoi ubala don rangkat bat ngi ani ro yo Jesus Christ Nam lai chin nam amen.